Ngi shu peit shuwa. Te ngi la ïoh ban bat ïa une. Bad ka message ka long ba sha kine ki briew bad sha baroh kine ki kynhun ba don ha kano kano ka group na ka pyrshah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ka long ba ka jait ma ngi kum ka KSU, ka jaitbynriew Khasi hi baroh kawei ka long ba ma ngi thoh kumba phi thoh, kren kumba phi kren, byrngem kumba phi byrngem. Hynrei we are ready. Ba ngi la ap. Ba ha kano kano ka por phi kwah ngi leh, ong, ngi la pynkhreh. Kata ka dei ka message jong ka KSU. Ba dei kine ki briew ruh ngin nang ïa wad beit. Ba ngin lap beit. Ym donkam hi ruh ba ngin wad. Ba ki la thoh mynne ki kwah ban wan mih markhmat. Wan. Ngi la long kiba la khreh. Ka KSU barabor ka la long ba khreh. Ka dei ne ym dei kata? Em slem! Em slem! Kane ka dei ka message ka jong ngi sha baroh ki mynder ri ba thmu ban wan ïuh raid ïa ka hok ka jong ngi. Phi leit sha kano kano ka bynta jong ka ri India ba phin pynshoi phin ei. Hynrei ha ri jong ngi hi ngin ym ailad mano mano ruh ban wan ban ïuh raid ïa ka hok jong ka jaitbynriew jong ngi. Mynta hadien ba phi la ïoh bat ïa une u bar jylla, kaei kaba phin leh? Kane kaba mynta namar ba une u briew u dei u kynhun jong kane ka group. Te kaba mynta hi ngin ai sha thana bad ngin peit kaei kaba ka aiñ kan leh pyrshah ïa une u briew bad ïa ki kynhun jong katu ka group. Bad lada kam lah ban leh ei na ka liang ka aiñ te ka mut ngi ngin ym pat leh ei hynrei ngin ap. Ngin ap ïa ki, ai ngi ka message kaba biang. Hangno phi kwah ïakynduh, hangno phi kwah ïatyngkhuh, ka KSU ka la long kaba la khreh. Khreh ba jong phi lah ban batai kumba katno baje? Ïa kane namar ba ngi la ïoh jingtip bad ki don ki dkhot ki jong ngi kiba ithuh ïa une u briew bad ki la ïoh ban bat. Te lyngba une u briew ngi la ïoh ksai shibun kiwei kiwei pat kiba don kti hangne ka group. Bad ngin sa wad ïa kine baroh, ngin sa ïoh lut ïa baroh hi. Bad hangne ha ri jong ngi hi, lada dei sa mano mano ruh ngin ïoh beit ïa ki. Ka la pynkhreh, ka la pynkhreh. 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 Ka nam ai lei, ka nam ai lei. Klur ka ri. Klur ka ri. Klur ka ri.